Kajing siapun buat nam klamakor yo President ka Voice of the People's Party VPP uba Arden Miller basayoman uba dairu MLA ka nongkram hakarensan Facebook dakaway ka Facebook account ka baay kerteng VPP dan hakaway ka Facebook group ka lempung ki khon kari men haka khatsaw tari ukolalingkot arja arpusaw kala penloy kinong lam ka party ban ujo dake ejahar hakamat USP ka East Casales District haka khandriu tari ukolalingkot arja arpusaw. Habakran sigilat patay kubor u Dr. R. Sang Pliang member jong ka media cell ka party ulaong. Baka party ka haban ujor persya ay katay namar kani ka jingthok kalong ka bakhor ban ka bamdan nong rim satya. Ulaong baka jingthok kalong ka bapendan kam dagi ktien klamakor ban penthok briay ka long renyang ka jinglong briu shimet bat ka bakta mat yong ya ka yeng ka sem uba Arden bat ya ka constituency. Nakalian juga Voice of the People Party nilai wan sinis po SP office ban ujor dak FIR halor kawi ka post ke belatho dak kawi ka account ju breu ne ka breu bai ka teng BPP den baca kini ka post ula seprang akawi ka group ka ba khot ka lempung ki khon kari te kani ka post ka ba belatho di persya eu MLA jokan kram constituency pa Arden Miller basemoi badai ru President joka Voice of the People Party nakalian joka party ngelasim kya kani ka kam bagi saudai ban ai ka FIR namar boleh kajing thok kalong sebab palat bakalong kiktian ki bakal makor ki bala penthok dia ya kalong renyang jong i amdei tangkata kelak tak mat yong ru ya ka yeng kesem jong i ya ka constituency ya ka party ban ya ka ri jong i berkowe teror kan ni layo ban wan ai team ta wala mi kendu ya ESP makidon na duty na tingwan jong i president jong India ndeng layo pan ICT bakila receive tu ICT bat ni kermen bakin le ya bulan kam pan wat ni gibreu bakin pensistom ki ka kum ka ai nakalian ka parti ni kentu ya ki pajba ba lada pidon kanu ka jing sengau bakidi ban kentho la kede ki nam ikhmat la de ya no ru kimde kim ban penukam ki tieng bakal makor ba tak mat yong ya ki em joki namar ba gibreu ki batai ki kam pajba kila ban mi khmat ban train on ta kajing pha lada pibia nok tilang rei ba pintek tho ta hukom kamdei tena kalian joka parti ngi kentui ki patba banin nangli khmat ki di ban pikir hukom ban tho kumtu baru ya kalian joka ta kulit bat ka bos sarkar mo makin dapat ken ya kan hukom penukam ki beri ki social media akin ki kenti pamta namar ba boy social media ka harap ki babun kiliang ban pau ki nrai oi kata pada ya ka personal life jong ki beriu nani ban kentho ya bom dei ban jeler kan dei kom pat ni di ban long pikir han ka mata